15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Ka Coordination Committee on International Border CCIB nakajingmi biang dangshan ka matyakran persa ya kajingkir port hapadang kari India bot Bangladesh kalapan pau bagi ni kijing persa kimi namar ba amsam lakhot ya ki try hakapor ba penbait ban port. Habakran hakilat pathai kubor uba kemen merchiang ucerman ulaong banak agreement kat kandai spa nyo pusan la kedo ba kajaka shispa sanpo jam lau port sa Bangladesh bot kumju sa India la kedo ba omdei bantei ya kijing tei ki banne. Ulaong bagi don bun ngot kinong song snong gi badon jaka saba report kata sa Bangladesh bat kajing kwa ka CCIB ka angnot bagi jaka kim dei bandu bat kim persa ya kajing ke airport lada ka dei ka balai keren sngutu kami ka jing keren dan ka jing pentho ba ki pai ba jong athan border ki persa ya ka fencing hoi nakaling jongi kani ka jing persa jongi kum ki traja ka bat ki pai ba ki ba imja po kibabu ya kakamay kaji kiba im hakitu kithain da kabare baryang ya persya ya kan ka jing thmo jang sarkar jalla bar sarkar India ban carry ka border fencing nadu kisnem ar hajar laiter ter suban ong menta kala poi ya ka alpusan snem plus minus kanika jing persya jongi bar ka jing persya jongi halor kania ka benta ban ong ban carry ka fencing halor ki benta ba ngi kum ki traja ka ngi don kanong rim mde bang yong ba ngi persya ban carry ka fencing henrei ngi kum ki traja ka bat ki pai ba ki badon cheti ngi ko ai ba kan don ka fencing na ka benta ka security bat ka jinga dan benta kari henrei ompat bangindo ya ki jaka ki puta jongi namar kum bangi tip ba hakil haka bayde ba kan ka thain haka jin shanadu nongjri habas dang pilar khat arspa sanpusan ter hadu ka jaka bagi khot ka jalia khola pasaduar hadu pilar khat lai spa away khat lai spa ar ka jinglong jingman jong ki jaka kaputa kilong ki ba kalain bha bat kumban suong kini ki jaka namar ka Bangladesh ka yo ya ka jinglai dut house nem nyopuwe hapo jong ka ri India ma te de house nem hading jong independence ya ka Bangladesh la kha naka jela naka Assam ban naka Assam kami ka Bangladesh house nem saupusan kami is Pakistan hading jong is Pakistan kami sa ka Bangladesh tenrei ngi kum ki traja ka ki pai ba ki bare baryang thi nadu ki por jong kahima jong sim Jentepur ubang itip kum sim Jentia sim penar ubadan kataka anong ba hapo su tengah bat hapo Jentepur kini ki jaka baro kamtam ki penthor ki heli dei ki ba la yo ki bala ithu bat bala yo pata nadu ki por jong kasara phareng ter hadin bagala mi kanika kila penmi akan ka khasi and Jentia district council ngila yo yaki pata bat ki kot kisla ki babiang ki bapen I ba ki de ki jaka jongi bat ngila rep la riang for the time immemorial sendu kita ki por ndrei ka pasusi kalong bahadin bala penmi ya ka ri Bangladesh kadon kata kajing yakan at put hakaba kajing bakala kamdei ba ki bakala ki trajaka le ne ka bakala mono re ka kajing bakala jong kita ki nong shnayo put usam klem da kan jok tin yang ki trajaka te halor ka ne ki dispute banshu kren klum lang nakaliang ka sarkar India ba ka sarkar Bangladesh house nem 90 kharkhandai spa new pusan 1975 kila shnaya ka agreement ka bagi khot ka Indo Bangladesh border agreement ha ka ba la define ro ya uni bangi khot ulene bangi tip kumta usis pa samphoyan kamun now ni pilar badan menta bagi tip kat kum kata agreement body temporary boundary shispa samphosh po Bangla but shispa samphosh po India de ban shna kino ki permanent structures tat hadu banda penbai pat ya uput usam but ya kane kejing penbai uput usam ngim tip lano bat kumno ka sarkar kale kensan house name ar hajar khat lai khat saw kum tu bat ji sha house nem ar hajar khat way
kadon kata ka agreement ka bakila esoy pedeng ke India ke Bangla. But ha kata ka por ha bakila esoy ya kata ka agreement ni kum kitra jaka kum ki pai ba ka jisha ka sarkar shua ban soy kita ki agreement ha pedeng ke India ke Bangladesh ha ka bai de bat ni bat ki jaka jongi ki bade ha po ka jisen shar jong ka 6 schedule ki de ban khot yang ni namar ki ne kim de ki jaka sarkar ki de ki jaka jongi kum kitra jaka ki jaka pai ba ki de ki private lands te ki de ki rewrite ki jaka jamindar te ka sarkar ka de ban khot yang ni hinrei dan mano bakot dan mano bapentip yangi bat kamdan hi kum kata kakan ja namar kumpan syuong ladadon kano ka project lah kaliang ka sarkar ka shaidon kini ki bagi khot ki public hearing nre na kaliang jongi kamdan kata ka public hearing ka ba sarkar kan khot ingi kum ki trai jaka ban pen sengap hangi kum ki stakeholder ba yakane ka jaka jong phi anle kumta ban kumno ban honor lene burom yang kata agreement kebetulan hapedeng ke India bat ke Bangladesh te hadin jong gitu Islam ni syutip ba kaladon kata agreement rengim tip par kata agreement kalong hakano kador kumno kileru kata ngim tip namar dan kata kajing khot nakaliang jong ka sarkar mo ba yakane ka jaka kila asy Bangladesh lene ngila sim se India lene la depen be atau put usam jongi kam don kata ka jing ka outcome kai ka bangi tip kalong bahadin kata kami kani kalan boundary agreement ha ka bangi yo i ba yakini ki jaka yo nu purusam la syong bet bala de penbet bala pelong permanent te ha kano kadur utau purusam ulong permanent nama ladak ngipet menta kumban syong yaka khatsan spa hadu arhajar akar ska jaka kadon sabar jong purusam bade ki jaka jongi but yakini ki jaka rep jaka riang jongi nadu ki brikwai bri tempo ki brikwai bri so ki jaka hali ki de ki jaka ki bala yo da ka jingtho nakaliang ka district council but nakaliang jong ki sarkar nadu ki pot jong ki sarkar phareng tukumno ka sarkar menta kan suong bet bakini ki jaka kilahap si Bangladesh habangi ngidang yele nadu ki sem arhajar ter ban penwan omban persya ka fencing re ban penwan yakini ki jaka jongi banwan ra ki siapa India bat sakaweru hakabayde ba 1975 Indo Bangladesh border agreement ka ongum ne ba yakini andala de penbay yo put usam kamut kan ka sispa asam phau kan duno kata kamut ngila ban ker ya ya fencing near to the zero line ya kata ka bangi ngi pidiang namar ngim kwa bandu ya kata ka jaka ka puta jongi maladangi du ya kata ka ya ka jaka ka puta jongi kamut ngi ki ba im jang tu ngin bam dae kabiang yaki ba don syaki thain lum leni syaki ki ba tre sarkar ring yangi ki nong rep ki ba don hak to ja ka ingin bam dae te kalong ke ka ba susi bagi nong mikma jongi kim pentip yangi hak itu ki por ba ka don gejing ya pen bai yo tau put usam ubangi ngimtip te kata ka de gejing ka bangi kum ki tra jaka ngim persya ya ka fencing ringi persya ba ki jaka jongi kin ya sapo Bangladesh tilada ka sarkar Kasim ya kata ka jingkit kali ban pentip yangi kum kitra jaka bat ban penbay atau put usam kat kum ka hok jongi da ka bakhot yangi bat sim ki documents jongi bangin pe atau put usam namar ngin pediang da ka basno bah ban ngin pediang ya ka fencing da ka basno tenat bangin ngin persya henry ngim kwa bat ngim pangnur hadu kata ban yo i bagi jaka jongi kinyat sabar jong put usam te haba ka agreement tade penbait kumno kindang bu biang bahkan dia biang bait hapo kasi spa sampo haba ka Bangladesh kam honor shu ya kata ka agreement kale kino ki benta ka bakale kale what ha khamat uput jongka India te sa ka wela da ka sarkar nomor na ka por sa ka por habang ya kendu ya ki biru sarkar leni ki kino ki official ki bade bat ka fencing bat ki BSF ki anghana ba ya kanela de biarai bala de penbay yo put usam bat pinamla syu ban pen kriya yo put ba pinamla syu ban pen kriya yo mau put kalong ka ke basusi hadu kata nakaliang jongi kum try jaka namar ngitip bat ki evidence ki proof ki jaka ki ba ka sarkar ka penhiar yo put usam kat kum ka pata lene ka documents jong kita try jaka tilada ka sarkar kala ban penhiar yo put usam ya kita kiwei belengi kamla ban penhiar kadon ka silended jong kata bakadon kanika discrimination sakawei ladang ipe ya kabenta jong kawa umngot
nadu pilar khat arspa andru punyo hadu pilar khat arspa nyo pulai katkum ka 1958 Indo baki khot yaka ka Nehru non agreement ya kata ka Nehru non agreement kabamut nadu pilar khat arspa andru punyo hadu pilar khat arspa nyo pulai kawa umot kanlong kum ka natural boundary ha pedang India ka Bangla ha ka ba ya ka wa umot la ban pendon kam da baro artiliki pai ba joki artiliki ri kamun na India bat ka Bangladesh tetat hadu arah usnem arah jar khat nyo ngiyo i ba ka Bangladesh kam ju kam ya silyang jong ka wa umot kamut mensua habangi dai khanna teng habaka kus jong ka wa umot kam pat change kadang yai nadauki shadu perdiwa kibriu nadauki ki bahaying jongi nadauki ki di tempau shadu perdiwa ki lembah jong kawa umot bat ke Bangladesh kam ju ngai te tat hadu arajar khan nyoru kawa umot kadang de marsiteng bat utau pilar khat arspa nyu pulai badon mentah pedeng jong kawa kawa umot mentah ula kiu seneng ba mensua udon kumbah bangidang khana mangi ngidang pet ngidang yoi ngidang hakataka jaka badung tau pilar menta udan sethi charup gumba arspa lai spa meter apedeng jongkawa andre menta kilara seneng bat ka basungsi kalong hadin jong ar hajar khat nyo baro kawa umot nadu pilar khat arspa andru punyo hadu pilar khat arspa nyo pulai kawa umot kalaya si Bangladesh bat ladang ni pet bha hakaman kibat jong prime minister badon brom jongi haus nem ar hajar khat lain de khat sakum tahe udah pet bah udah penmi ya kene kentin bah kene kede ka one of the most beautiful world heritage kebalong ka turis spot ka ba itnat nakwe ki bat inat itnat po ka perthai te kumno ngindu ya kene ka wa umot kumno ngindu ya kene ka natural heritage jongi balai ka sarkar ka le kumni kedon ka sarkar kedon jik thumu ayu na challenge balai ngin sidu ya kene ka wa umot balai ngin sidu gini ki jaka jongi balai ka sarkar kamla ban penbei suai kini ki ladaka sarkar kala ban ra yau tau pilar syapo India kumba sispa senpo mitar syapo India balai kamla ban ya penbei ke Bangladesh balai kita jaka ki put ki sam ki ba balong dispute mensua menta ki long permanent haba kata ka agreement ki la ya soik nang nakabenta ban penbei suai kita ki put isan namar ngi uput udan syapo India tang ba kita ki jaka ki beron syakaliang jong ke Bangladesh de ki ba ki jaka ki baladon pata ki baladon kita ki certificate ki documentation te balai ke sarkar kamla banle kan ni kedon jik ayu ke sarkar ban pen tikna yangi lene ban khot yangi ban ya kren ban ya penbet nadu kisnem ar hajar kharwe kamut ke jing bakla nakaliang kinomi khmat jongi bakim new yangi kum ki ba ya ka hok jongi kum ki ba bangi sa jenjar hadu menta bat la long kumba ngilong persya ke sarkar hakati sya ngi kum ki ba ngim kwa ban persya ke sarkar ni pediang ya ke ba sarkar ka ai tang ba wat nam yu rod ya ka hok jongi Uniu noilam ulaong bakum balong nau pila khat arspa andru punyo hadu khat arspa anyo pulai kabadai wa ngot ru lara shaneng bat kumta kapau baka Bangladesh kala klun ya kanika wa Shu ulaong baka sarkar ka siu bailot ksan jaka ya ki kattu katni ki bumper khat shu na ka benta ki badon jaka shabar u zero line bat bu jingkali la ka sarkar ka kwa tang ka pisa ni ka kwa ya da ya ka khandau ki pajba Ule thu badangshan ke komiti kalai kran bar menteri rangba ka jella ukon rat ki sangma ha ka balai kran sani bah halor ka ni kamat ha ki khindiat sngi pinyo i ba namanang ni sakmat kan namde tangkabal ajia kan tindang jia shushu nomor ka jingle jong ka sarkar hagini ke singi kalong bakan bulldoze bet bakan dak horbe ike jaka jongi kumba jia menta hagi than jaintia kajing wan jong ka sarkar sakawai kajing bakala jong ka sarkar ba kajing le buitu jong ka sarkar kalong ba kaya kendu sop ya ki try jaka ki ba kane ka fencing kaniyat kam khen snap shu ya ki jaka ki badon shabar jong kituki shabar jong put usam namar hakashi spa san phau kala he ka jaka te ki nalor jong gini ki brew ki badon jaka ha unu line ba spa san phau kidang don sa ar lai sa mut ki brew ki badon jaka shabar te gini ki jaka ki brew ki badon jaka shabar kamut compensation rukin nimyo apisar rukin nimyo kabay jakar rukin nimyo kabay jentu jengtep rukin nimyo ka khendau ka siap jangki ru kelayat nabar sisin baka jaka keladon syabar kamut katu kelakut kiladu mdo ni issue
te ya kata ngi persyak bahan namar ba ngim puak bagi jaka kibru jong ngi kin du ja bat kin long nong krong tang kin long merau kin long nong krong hari haka jaka lajong namar lada uta uput usam lada katak fencing ka long hak tang hak kata jaka ka baki khot sis pak sampau ka ki busibun kibru kila du kila ka jaka jong ki bat kane kade bagi pai ba ki persyak kata ka hot jong ki bat balai ki pai ba menta kile ya kane namar ka jing tur palat jang ka sarkar kale sop kumbah kale tu ya ke jaka bakan khot bakan sim ya ka public hearing nakaliang kinong mi khmat jongi nakaliang jong chief minister borom jongi un khot un ai ya kata ka public hearing nakabenta bentip ya kan benta kena bagi pai ba kin sutu kamdan kata jing pensya nakaliang ka sarkar ka bu yang i ka umdum ngam ngimtip ka jing temu jang ka sarkar ndai ka bu i ka umdum but kalau ka pasungsi hadu kata-kata ya kini ki jaka ya ka bamenta ya ka ba PEO iman ka por kami hepok media ya ka wei ka sinong ka bodon ha East Khasi Hills ka badai hapok ka penun usla constituency ka bagi khot ka sinong lengkong kalau ka pasungsi hadu kata-kata ya kinong ya kita ki try sinong ki nong sinong tu namar menta nas mingi bat sep ngi kelawan ka fencing menta ka sa astang gombas ya ka tharahin rupo hadu chispa meter ka badang light tilada ki kere ka fencing barok ka sinong ka layat sepo Bangladesh te kum kinong sinchar sinong kum ki MLA kum ki kinong mi khamat ka kamram jong ki ban yadai ki pai ba jong ni lene ban chu pendep ya kata ka project nak benta ban yok pisah ki yang nak benta pai ba ni ki yang nak benta ka pisah balai gini ki pai ba kin chidu e la ne ka sinong namala dangi ni pai shagi snem arhajar san arjan ru hakba nadu jalek hola hadu hawai ha West Gentia Hills ka sarkar ka lasina ka fencing hendrei hakatu ki poru kum ko sinong jalek hola ka san khat kamut kini ki sinong kin hap shabar jong ka fencing te hakitu ki por nakaliang jong ki pai ba rangkat ba gajing don lang gajing Trevor ba jong ki seng KSU FKJGP HNYF kila seng ya ka CCIB but hakitu ko por ngila ka liang ka CCIB but try jaka kila jenrat bat kila pen prai ka fencing namar ba gajing du kolong ka ba sirkai du kata-kata bat kisinong khasi kidon kinya shabar te heding kata kumbang ong epi balai kali jia kumne hapo East Khasi Hills namar nakaliang jong kini kibriu kitrai jaka ki bedon ban yat unya lain jong ka fencing kiyo pisah kim perkhat su ya ke ban jia ya kitu ki pai ba ki bedon shabar ya kitu kitrai ya kitu ki nong sinong leni ki trai jaka ki bedon shabar jong katu sis pasan phone namar habaka sarkar ka siu compensation kamsiu baro ka jaka kamut kamsiu kam ka klemsiu nadu pilar hadu ka fencing kasiu tangkhat we meter in fact lai meter ka dega ka benta jong ka fencing but parameter ka dega ka jaka benta ka ban kan ya ka surok ka dega yu ka dega navigational road nak benta ka fencing te borok jaka ki bedon shabar ki lasa te hakato ko por kini ki pai ba ang lai kendu ya ki bat ki ong bangim lai le namar bakini ki bru ki la ai pi te bakini ki bru ki la ai bat nakaliang jong ka sorda ka ki sordar hakato ko por nakaliang ka sordar karki hap haka sodar usodar motion sodar lengkhat te nang tahu sodar jongkarai mukertila sodar kitu ki sodar baro terter kitu ki sodar kila ai klem gajing kenjok tini ki pai ba ber kalong gajing tim ki pai ba te menta ka ne ka sinong lengkhong kala longkum gajing tim ki bapeli tang na ka benta baki ni ki riu khwan mento cement kim perkhat su ya ki para beriu para jai beriu kila ai ya kan ka jaka tang na benta kata compensation bakhat we meter kad bai kini ki pai ba baro kila asa te kane nga kum chairman jong CCIB nga kwa ban bu jingkeli ka sarkar bad ya kinomi khmat jongi ka ek ba pidon na ka benta jong kini ki pai ba jongi bad kini ki cakap puta hato phimi khmat na ka benta ban safe ya ki cakap ki puta jongi netang na ka benta ban penhun ya ban penhun ya kata kar konvensional fencing wat ban yap kini ki pai baru ngi nakaliang jong ka CCIB hakajin syah kini ki sengi baladep kata hau benai me ngilai kendu yo chief minister haka santarik ngilai kendu chief minister ngilai ka petition show but ngila nakaliang jong chief minister bedon brom jongi sar konrad sangmau la ong ba un sim khie ka ne kam un bu eka on top priority and then he said that he will take this matter to the central
after meeting him, he was very positive about solving this problem. And he had promised us also that he will call us back to discuss after he meet the officials from Delhi regarding this matter, whether it can be it can be solved or not. But until now, we don't get any answer from the Chief Minister office. They have by day, but ni nakaliang jong CCIB ni dang up menta, but Omde tang hapo lungkhat hapo lungkhong nakaliang jong ka thain nang shathiru nadu dauki ter shedu hawai jela khola niyo I ba ki briu jong ka sarkar kila tur laki laka tang nakadaw ba ki don katukan ningut ki khwan mentoy shimet ki pra trajaka jongi hi hakaba ka fencing kayat te ki lek sop ban shimya pisa ban nakaliang ka sarkar ru kawan terwa sop yaki yang ta compensation but kim Ken snap shoe ya ki pai ba ki badon sha lendet jong kata jaka jong ki nomor kini ki briu ki la du na dong shadong te ke ka ka jing kerpat jong ni bar ka jing kwa jong ni nakaliang ka jos sarkar ka ong to la da phimla la da piong ba phimla shu ban penbait te halor ka no rim ba phimla ban penbait habaya ki we ki don katuk ani ki jaka ki ba penbait ko ba utau put usam hiar tila daw tau put usam hiar ngila ban pediang ya ka fencing mlele basa ka weru la phimla ban le sngo bha ban ra ya ka nesya ka central kadang ba ka sarkar kan siu ya ka compensation nadu pilar hadu ka fencing simya ka tu jaka baro sya ka sarkar kadang ba ka sarkar la ban pendon kam na marsisin ba pila kere ka fencing ni kum ki pa nginem la syu ban pendon kam ya ka fencing hoit nakaliang jong ki BSF nakaliang jong NBCC kum ka construction company nakaliang jong ki official ten ki shay ong ba kin bu ya kata ki gates ndai in reality hakajin sisha kata ka sulong tang ka jingkren suban ong kumbang karen persya kalong kum ka jingkren de thala namar kam dan syu kata ka sisin bakil akhir kata ka mutang ban le sejan ka gate rugim yo syu te sakaweru kan mentoy ayu yangi ban le rep ya kini ki brikwai bri so jongi namar ba sisin bag la kere ka fencing ki BSF ki balong kum kinong yada ya kari jongi kinam mi shu shabad jong ka fencing kin pahara be tang hapo jong ka fencing hapo jong area jong ka fencing shabar kin mi shu tilarang ngirep ya to kwa tumpo ngirep ya ko ba ayu karmen to ayu ngi ben rep habangin mi shu ban khain ngirep mentamen singi menmit lawan lawan kait ki kharbangla te bat ngimla shu hiru bansa namadang isa sisin nadu saw bajem prabajem step ki pri gate bat saw bajem mit kila janmit kila khang ya gate te hadim kila khang ya gate kamun kumba pi ba ka jiamanta nakaliang jong ki Bangladesh kinam khain snap shu ya kita ki ege kila banwan kila ban kinap yangi kila ban penyap kila ban lekat bamon namar ngimdon lachu ban rung se India ladangi sa situ te ladangim saru ladangi surap ya kata ki jaka ki puta jongiru kam to shu namar ba nginem yo ban khai yo taw so ngat shu long no ka jing du nong yangi bat sa kaweru kita ki jaka ki puta jongi gin shu du kumta sa kawe na kaliang ki BSF ru kinim sha hiru tangban tur sya ka kagit Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya